Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Pas license है कि नहीं? नहीं तो 176 लाइसेंस नहीं नंबर नहीं चाहिए हम खाली तो लाइसेंस नहीं चाहिए बस जो आपने लिख किया था बिना लाइसेंस हम लोग तो आपका हक है ना लाइसेंस लगाने के लिए तो आदमी का ऊपर में क्यों क्या क्या लगता है आपको वो तो मछली आता ना मछली में लिखे जाता कितना मंथली कौन लेके जाता 1 लाख ना 1500 आपको से दिया किसको दिया तो अभी 3 महीना बना गया नहीं 1500 किसको देता है Ha kapratrik ubnai jeleu arajar arpuar kaseng hanyo trep National Youth Front kalalaj ban khandra license na kidukan thok team ki badan hakithan polo bad hakate gijing lek khandra ke HNYF kala kenno baki don bon ba kidukan thok team ha polo ki bamdon license Hadin bakate ke khubor kalami ha ka Batisi TV bat kumju ru ha ki weipat kilat pathai khubor ka seng ka bapenya ya ka jinya siat team ha polo ya ka badatip kerteng kum ka Khasi Hills Archery Sports Institute kala pha ada ka jing penshai sha ka Batisi TV halor ka te ka jing lek khanra jong ka seng HNYF mat halor ka jing bamdan license jong ki dukan Katkum gani gajing pensyai Kabala Soid General Secretary Jong ke Khasi Uba M Jerwa Kala ong ba Katai gajing let khandra Jong ke HNYF Kadai gajing khandra Kabalong be'an Bat kadai tang gajing pendik Ya kiba syong dukan Klem da tip tikena Ya barok gajing shisha Kala pensyai ba gajing bamdan license Jong ki dukan thok team Kadai namar ba kimpat la Ban penthama Ya ki license jong ki Namar ba kadai kakam kadang don Hapo kaying bishar Kekeruak kubor na ginong penya ya kajinya siap tim kala ong ba kidukan thok tim ki badan ki thain polo ki dei ki baladon gajinya dei kam kabala slam bat ka Khasi ka badai ka nong penya tim kabala yo license ka Khasi kala keno ba ka sarkar kam tre ban penthama ya ka license jong ki dukan thok tim bat kila keno ru ba ka sarkar kala penbor penban ya ki dukan tim bakin let ya so bat ka hanyo trap Indigenous Archery Institute ka ba penyat ya ka tim light lingkot khanang bakan penthama ya ka license jong ki hanrai na ka liang ki dukan tim kim tre ban le kumta bat dei na ka takadaw ka ni ka kam ka poi shaying bishar ka Khasi kala kintu ya ka seng HNYF bakam dei shu ban penwit ne pendik ya ki nongsong dukan team bat kala kintu ru bala da ka HNYF ka sngodon jingwit AA ya ka jingdon jongki ka dei ban let saying bishar kala maham ru banang ni sakhman lada kadang don gajing penwit ne gajing pendik ya ki basong dukan team kani ka seng kan ya baik da ki lenti jong ka ain